Kanya Utram National Youth Front HNYF East Khasi Hills mentah hapo kajingala mu general upadan langdong bri ringkadu assistant general secretary Batali Borswear kelahir banik khandra license gidukan tho team sashaki than gari khana banlap lakini gidukan tho team ki biang nem kikat kisla kabaki day ban pin biang hakani kajing jurep kaseng kalala babaro ni gidukan basyong daki bamte ki khasi kimda satya ki license berkaseng koong bakal alap tangkat dukan nehi ki badan license kataru tang kidukan ki khasi bakran chikila pathai kubor kini kinayalam ke HNYF kilawang bakane ka jimba penbiang ya ki license te kidukan barka jimbam shimkhia ka sarkar ban penbor baki de ben penbiang ka pelong ya ka jingdo de ki bun klur ka khajana ha ka shisnem ka pelong pa de ka jing hiran ka plating ka jang ka sarkar Kau balik ni kaya? Ini beli bakin putar. Nama biru itu pabriknya meleng. Kalau bisa kayak cik. Kalau lagi nama kita bakin meleng hasil teks. Iwan. Ini kan kami ya ada kan. Ini pak. Tempat kala le ikni ko operation ka second phase operation habi dai bakni ki illegal tier counter hakaban ko ngila le ka first phase po polo bat ka baar mantang ngila on le hapo kari khana ni bar hang ne ru ngi yo i bat ni sem ru ba kichu kijing ki problems ki ba ngila lap ba long ba baro hi counter khambon hi kimdon ya ka license hakabi dai ka license hakabi dai ki organizer ba penia ikni ka tier counter bat kumcuru ya kalaisan nak kalian sel tax ru ibabun hi kimdon andai don katu kan ni kidukan khasi ki bla penbiang ki kot isla dan kalian jungi kum kaseng hi bang lalap ikan ni ban nak kalian kaseng kala khang khadep no chwai kidukan ki penbiang ki dokumen sebaro ka ba yadai bak sel tax bat ki kot kisla ki bedai bat kini ki organizer ke don pat kidukan ki bla penbiang ki kot kisla tingi kum kaseng ru ngimdan bentai ai lor ban khang ya kini ka ya kini ki counter Tekum kaseng hi kanom sang eno tangkine ki second phase first phase henry nang ne shakmat kanang iron ni ko operation kabangin sale gi third fourth five kat kabasya namar ba hadu menta ngiyo i ba nakaliang ka commissioner of tax ka khem da shimkhya halor kani ka ching ai complain chingi hakabia dei bat kini ki illegal tier counter ki bala set up da Kambon da non tribal hang ni hapo ka city tengi kum kaseng inam syong thaj nang shakmat nginang yai bodien halor kini benta namar ba kombangila ong hakini ki por ki bala depno ba hakini ka business ka ba la operate Kambon sen nisem ba operate daki non tribal ban lumi ki khachna ni tax na kini ki illegal tier counter katkum approximately hi kijing khen kalong bai biki crore ha ka shibnai mo namar hangni hi ngiyo kelum kijing khen hi hangni hapo is khasi tang ha is chuang ngin khen kidon da ki hachar ki dukan kila bandon nyo hachar plus mo telada kawai ken sia ki tax na dong chong kan poi ar hachar te san hachar multiply 2000 kala poi shanu mo te kata ka dei monthly tengin khen annually ni kala nang bon tengin khen whole state whole state hang ni da komno kin poi de ki pho hachar kila ban poi de ar pho lai pho hacharu henry mostly hila ron ni ka business illegally mo kimdon license kimno henry la da ki inspector la da ki superintendent la da commissioner bat na kaliang ka government ka wedai bekene ka gambling act ka shimkhya la ka banta mod let's say kan poi de ki spakro ki snem lu ban lu mikini ki khachna kimi license ban apply ki license kumi kimdon ni kini ki kot kisla haka phase 1 ka bangila khandra ni ki babu ni ki dukan 99% kimdon ki kot kisla remta kan ke second phase operation chungi ni i badon ki bala lek ban renew ki kot kisla badon ru ki ba nakaliang ka commissioner of tax kala issue kala ai ki receipt mo tengi ya katang ngimdon habakila yo ikut islang ngimdon kanu problem kawe polo bat kawe hang ni te kat kong kicing ken ki bang yo nging santli ru kampoi man
kibadon ni kikot kisla kibabiang financial constraint nagaleng ka government kamla bana khambon sien hi ngi ba kapan pau ba kamdon kanika pisa wat tang ban siu ya ki tulop sarkar khamtam kino hikai pemengiong seisen pat ya kitu ki home card ki asya tengi ba Shibon kecing duna ka bede ba kineka ka finance ka bede ba ka komen tengi sa sisen ni kum ka seng wanra ya ka sus ka bede ba ka revenue tengi iba kumbangila ya keling la perthau ni syamba ha ka shibnai kani ka revenue ko balik hangne da kunno ka poi de ki kro te ni kwa ba nangne shakmat ka komen kan shimkhya bahkan take action ya kitu ki illegal tir counter ki bamwan ban renew ya ki license kenang ba lada ka komen ke simkhia lo kan ni kermen bahkan nom don shu kono ka financial constraint ha ka dei but ka finance jung ka komen kenang ban kila ban penbiang ya ki jing don kam ka bidi ban seo ba ki tulop jung kinong tre ki ba pher te sakawairu ka ba ar ka long ba nakaliang kine ki counter ki ong ba ka ching chungki ka long ba kila penbiang ki kot kisla Henry on kila lech po ka sale tax ban renew ye kini ki license ka kicing chungki kalong ba kim issue halo kini ka license ka bede baki ka license tir counter tengi kentu ya ka commissioner of tax ba nangne shakmat ka de ban issue ye kini ki license omtam kan issue ye kini ki tir counter Henry ka de ban penithoru wadi ki organizer kino ki badon license bat kino ki bomdon license namar hangne ngiwan hangne ban khanrai kini license om mangi kedokti ano